Ngai ku blei ie je pi baro ha ke kerteng ke jong Jesus Christ belau try bau nong pen em jonga bat jong pi. Hai ke ni ke video en keren. Ya kawai pat kamat. Bagi ni kalong ke badong kam hadu kata-kata. Para bangit pilapet je ke video ke jonga ku blei sibo ni ke komen ke jong pi, ke jing duai ke jong pi, ke jing yang lang ke jong pi nak kata ke jing sisa. Ban keren persya ia gibor sensar namar ba ke ai ke bagi wan ra ba ke ai ke bagi le kalong persya ayu blay ke ai ke bagi wan ra ke ai ke bagi le haka dur jong ka entertainments ni ke development pen ban ngi i bagata kala perlong ban ke jing jot jing pra ke jing pensakama ia ki babon kala banyalam bakala ia ki babon ho yu breu la sakama nau blay nado baka pop ka besut ka perthai ka bible ke thu kata ngim e blay ngim wad yu blay ni isi ka jing shisha ya kata ngitip nenga keren na kawai pat kaliang haba ka keren ni ka sarkar kum kinong ilang balabu do blay haka boss siya kidon ye ka responsibilities ke jongki ban promote ye ka ege babha ban ra ye ka jing bisha ya ka basniu ban namar bang ami ye gata khamtam na kini kinong sanchar ki baju shong ki ben jo ka yeng mane ngai khongpong ye ka jing pla ka jongki labu ye kata ka borden hapo ka download ka jonga nakaktiin ka jong oblay bangan keren persya ya ka wickedness bangan keren persya ya ka jingdom ka jing paman kabala display pat ba kabala peni pat ba ha ke tu sngi ke bladam no te kom tang layo ka jing duai ngalayo ya ki message ki jong fi ngala comment ka bangala ka burom baro ka long show try kadai de ka jing isne ka jong oblay bangala ban keren dengan le shilian khmat ngadam le shilian khmat ngadam keren tangnya ka sarkar ane ki boss sensar sarkar bagi besong hangte ban sensar ya ka jala ka jungi ki bade belong responsible nakam tak babha ngan keren ru ya gitu ki pat ba kerpang keren ya gitu ki bakam bagi don ka jinga dei padu kres haki certificate school ke jongki ki pendap ni de ki kristan da kali ki briu ye ki pilong kong ba ong lang ka pertai pilong niam ayu pinam ong lang muslim hindu pit ong ngade u kristan ya keren na ka benta jong ki ke ni ki video yang keren ni ki nong sharai ke ni ki video ngan ken ko kom long juga balang ka ni ki video ki daw ba ka penlong ya utau ba kam kum ta ba un don ha ke ba kum kitu ki jaga ban celebrate ya ka wickedness haga bakum ga doga jaka haga jaga ka bagide ban ie ya ka ai ga bau jisu ie ban isi ya ka ai ga bau jisu u isi ban ya ka tum ga kitien ga bau la ai shangi pen ban ka long khongpong ka ai ga ba penlong ya u bakum uta ne ka bakum kata ka bakam ka dang ga jingri prokes ban don ka bakum kini ki jaka om tang ka ni ka festival ka dam dai ki we ki jaka ka bagi suthu ka ni kampenan borong setia yo trai ba balai bagin im ni ka jingi ka bakum ka ni kaban celebrate kaban ya kaban im ya ka jing im kaban mar kongpong ya ka monokris bat ya ka tien ka jing te kum ta nganam la ban le shliang khmat na ka ban ta utu bompat nge yu jisu nga ong biang ka kamram ka jonga ka jongi ka long ban duai lem na ka ban ta jongki bakin phai su jisu kris on ma be ki pop ke jongki on plat ya ki ne ka jing bitar ka ban sawan ken yo ka jing imbam jukot ka jing kermen ya ka jing ka jongki kadai kamera menjadi banyak lap banduai banyak thu lem yuji su shaki rena ka benta kini pat ki belakam hendai ki balik ban celebrate baka wickedness banyak kershan lem baka e ka bau jisu u isi banyak khi banyak taha banyak syak banyak kemen
Bani enjoy bagi ek besutu kan ikam day ban yo i haga jingim jong tau Kristen. Kadi ka khubor, kadi ka jingkan kalong naga banta jong apa jong pi. Kan kren ning kong ro waye ladi. Namada ka juga ketin ka jong blay mga kren. Nanten ju shoy ladi. Mga kren chipi. Mga duway haga bekut jong ani ka video. Bau blay unda khta shishay kita gibakam bagi di kinong bodok kres. Kenda yo mat shay ka jingpen em ka jingpen kalah. On transform ka jingim ka jongki. Kin kalong paman kinong pla bakhra. Basibon lang ba jongki kintip. Yaw Jisu ka monong panem. Kanya snyaw sa pangon yaw Jisu ba unong panem. Batamo ubolong kalenti ka jingim bat ka jing sisya. Nga duay blay panem kitu gibakam Kristan. Kibelet sa gini ki festival kibala lagi pet daga khmat beriu galong persya sisay ka jing sisya. Badi ka jing khoi ka jing kentang badi ka mon ka jong trai. Boleh pen em ye fi ni gitu ki festival. Ka festival kalakot. Pun kata ay fi walang bala ni video. But pin sung thu ka mon na Chris. Pin dem kroba khmat jangu. Pin kala ka bamot. Pin pai jo Jisu. Pin lai banya thu pat ni ki wei. Ye ka jing ijli jo ka jaga. Ba pin khot ni ki bru ka jing dom ja ka jing sha. Leng bau Chris. Ka bon kin wan chi sha jo Jisu. Ka borom kalong sho trai. Kaburam galong sotra. Baka jing kemen galong roi gitu ken jiwo try pelaj ikini ka jing dom sa ka jing sha. Te kum ta nganum sha siliang kemat. Ngatip baga di ka jing ken ka jonga ka di ka por. Kala ban penki bitar ya doi reno. Namanga keren ya nga ba de pi ba de ki ba kam badan jing de ba kures. Henry la khot nga. Bangan long unong saray pastor. Daudra. Balakot yang nga bangan keren na gabanta jang uling baka ketien ka jong. Tidak pernah kadao, siwa bangan keren. Ngan puli gani ka Galatia iwe. Kadakot kabasipaw. Na mga labu lupay ladi hagata ka situation ba kisadon gibriyo kibansa. Kibasa sngaut banang sngaut nat yang nga compare yo. Di Kristan kibakam kinam sultan yang nga. Kinam saray kinam sultan dengan ngan compare kata. Naman ni haban yap ke sini yang ngak jang bleng haban jingken ya ke ba la khot yang ibang ni pendap nang baka buram ka jang badde mereka daw ngan puli ka khot ka basipo na kal jaga ban kong kong le namar hatu menta nga bho ikibrio ni yaw bleng dani nga wat ya ka ban pensu bhai ikibrio lada ngadang pensu bhai ikibrio ngam shimlong usyakri ukres upo ukren ni gidi banget upo Galatia usneng ya kinama kila la jan ken ria no naga gospel jeng jeng kila jeng nget yaki jengkai babakala balawan ra ni kinang babakala ban ken ria no naga gospel jeng ye habo yo snyo yo bakum kata utho khiti usneng tenge yaki bina puli ger khiti usneng tenge yaki bat habo usneng yaki teng kong gibi kisnosi te pol wong gum no ngawak ngalakot dengan omat pesubhai yo briu adang-adang pesubhai briu ngamlong usyakri ukres bala khot dengan ada ukres ke kam ka jong ublay labu ya katakan desire apa jong abang pastor la khot dengan abangan puli ke baba bangan kren ye ka ngan yang naga bantau ukres nam taka buram baka ketien ka jong nama baro idan apo jong utrai om halor jong utrai pastor om dan pastor om long halor jong utrai long hapo jong utrai kinong secara ke government kemlong halor jong utrai long hapo jong utrai badema kadao ni haban pensu bahayo ta ban keren ni gejing ban expose ke pop ban expose ke jing bomman ban khot ni gibriu sha ke jing kala ka bomman tu kum tangan man ra e ke ke phang hai ke ni ke por basa ji sing ka ban ong ni phi baga ni ka long ka badengkam baga priang su bahai fi se ke ni ka jing keren ke jong ha ke ni ke por baga nang scam baga long ka jing ka khu na ke bagi babon baga man ra i ka borong Syau Jesus Christ. Ngan sedang dak bang abu ka jingkeli. Kumno kala banlong. Ba utane kata kabakam bakadon ka jingade bado Christ. Klem stalia kinya celebrate berkai ke persya ka mon ka jong. Lani kinim ye ka jingim ka persya ka ktien ka jong. Klem salia,
klem perkhat, klem jing leran. Rengkat-rengkat kakam bagi di nombor ukres, rengkat-rengkat persyaya. Klem jing leran. Kumno galaban mo. Don kato gani kidaw ang kakam kren chepi. Hai gani kapor. Kadaw ga beningkong. Namar laban day kam don ye ka jingkha asin ka basisha. Lack of true regeneration. Kam don ka jingkha asin ka basisha. Ka jing tao thamai ka basisha. Dagaboro mensi makho jang oblay. But day naman kadaw ni ikom gigini ki baro bagija. Sibun ba? Laban nang kiklem yo siya ya ka jing khar sin kabana uman si mo ko chong oblay. Hagapor bang yo snyo yo ka gospel jong ka jing panim. Ya ka ega bo jisu le na ka banta jong. La dungak kikido anuot ke jong. Umen sima ko ublay tray hapo jong. Upen kalay ke donot mau ke jong. Uay ya ka jinget, uay yang ya ka jingkala ka mod. Upen kalay ka mon jong. Uple khmat ki bakin jaman si. Bangin i bo jisu ulong ubakodor. Bakumta nginsa kalamot na kipop ki jongi. Nginsa nget yu jisu ko menong panem. Nginsa syania yu umarwe. O sama be kipop ki jongi. Ba un sa airu ya kata ka hok ka jong ocean. Om ta kata airu yu mensim ba ko jong ublay po jongi. Usyong ha po jongi. Ba uni ju mensim ba ko ublay ba tray ha ka por ka baningkong. Ban yalam ni ngisyo ju Chris. Shau Chris, udah ujung mensemba ku ublay, uba syong apa ajangi, uba naik bor yangi, bangin im naga kerteng kajong Jesus Christ. Kumno kalaban long, yau Kristan bu lech ke jaga ke bakum kini. Ada kam degi kadaw benengkong bakim pat cim lama cisha, ye ke jengkar si. Ujisu haki long tangkom ke uniform. Ujisu haki long tangkom ke niam. Long tang kata ka jinger pateng ka jungki. Ki klem damat yaw ni uji sulang baka jipin kendu jang man se ba ko jang oblay. Ba daw man se ba ko oblay tray po jang pi. Unya lam fi so Chris. Om tang kata on ma pi ba on pin kalador ye pi. Un syong po jongi haka jugo po unyai tray yangi ban nyai pin kalador yangi sya uji so Chris. Bangin im naga bandaga kerteng ka jengu unai ngi ke jinglong gi batamai ke jingkwa gi batamai ke jingsliang gi batamai min swa ka pop ngi sliang ka pop ngi sliang ki bersya iau trai ye ke jing paman ye ke jingdom on dalang ngi yo ye ke jing penem lapen kalai ye ke jinglong ka jengi ngi long ke jing tau gi batamai heu Chris namar bakam don ka transforming power jong men sim bakho jong oblay. Kita ki sinful nature ki yai dominate ya kata kajeng im jong ki babor. Kaya dominate. Bangan puli fi kita ki sinful nature ki yai dominate. Ya kita ken ki bakam bagi ki nongbod ukris claim ka transforming power jong mensi makhot jong oblay. Ngam bayang yang ngaong sa yisin. Tadaw mensi makhot oblay lapen kendo ye pi ki pop ki jong pi. Un ai rengkat ye ke jingge un ai rengkat ye ke jingkala ka mo na po jong pi un pen pai fi se ujisu un ya lam fi se ujisu hadu ba fin ibu ujisu long ba kodor na ka banta jong pi namar bangim don ni kata ka jing troy ka jong men se ba ko jong blay ni si bor ujisu namar kaniam namar ba yer pateng namar ka relationship namar si bon gi daw te kumta ka dominate ka sinful nature. Bat upol ong nakasidi upol sa ginong Galatia kan lang basan. Kada ko ka bakakanda do ko ka ba pong ni. Menta ke jingle jong kado kilong bapa. Ki balong ka baklim, ka jing bam khoi, ka bale nuti, ka jing mane bli thau, ka jing aksud, ka jing shon, ka jing nia, ka jing pihun, ka jing bitar, ka jing pat, ka jing khlat, ka jing pat nyam, ka jing bishni, ka jing boa, ka jing dikya rawau. Bagabakum kita japang ki ba ngamaham lupa ye pi
Kumbang alamaham mensyua. Ki sinful nature. Number without the transforming power of the Holy Spirit. Ka dominate ka sinful nature. Mano ba ilam ingi siya Jisu umensi bakuwa jong ublay. Ublay ko pa upenangkam na kagjingelak ya ka gospel ba kajing tray jong umensi bakuwa jong ublay hapo jongi banyalam ingi siya Christ. Onda ilam ingi siya Christ umday mangyot ang kajing maap hendray ngi yoro kajing penkalador. But usyong hapo jongi umensi bakuwa jong ublay bananyay penkalador dengi siya kador jong Jesus Christ. Bauday umensi bakuwa jong ublay bayarap dengi bangin sutu kay baday kay pamday. Baday na mangimdon iya gini. Ngimdon yaw tao ba di man siyong nga po jungi. Then wag na ngilong senseless. Haki bakin jamin sim. But na celebrate haki ay. Kiba persya iyaw Chris. Kalam jing ranyo man siyong biyang hapo ing mani banya ro biyang banya roay biyang yaw Jisu banya ay jing ay nguyo tao Jisu banya pendep di kitiginiam na nakakatang Jisu kini baro kilong tangkas serdet jot na kamat jong ublay. Adang yong bagi dong gajing slok badu bagi ya gajing dom ngisyukor iya lade. Ngisyukor iya lade. So tadi ka paningkom. Kabaar. Balay ba ukurstan uim ya gajing im kaba celebrate ya gajing bamman. Gajing im jong gajing dom. Gajing im kaba penja borom yo try. Nado kini gajing le celebrate sigini kiye ke baka ong ifi. Sado ko kom im mamalagas ni. Nado ka syong kha ka syuman bagi we kumno kalaban lo. Kalaban ong kabaar. Kade ka problem jong ka church. Ka problem jong ka church. Kajing weng no ya kajing kai ka baday biang jong ka ketien ka jong ublay naka pulpit ministry. Hakabala bujlino ya ka ketien ublay daki kamkai, daki jokes, daki entertainments, daki motivational messages. Teng-teng omdan Bible santon na po pulpit ministry. Sikan ta ka kubor. Kamdon ka sound preaching jang kaktiin ka jang oblay na ka pulpit. Kamdon ka jing krensyo ka pop. Kamdon ka jing krensyo ka ay mga Bible oblay pa nang ilang mga kaktiin ka jang oblay. Kabalang galakan riya. Lari please ya kaktiin ka jang oblay daki bahar hujan. Baday na makadagadaw. Habang imdon syu ya kaktiin. Baday na makadaw no longer ngimdon syu ya kajing penkendo haki donot ke jongi na minsi mo ku yung trailing bakaktin haba kamdon syu kaktin kamdon syu ka conviction bakumta haba kamdon syu ka conviction ya ka pop menta ngila tolerate ya ka ngila tolerate po ka balang dena ma po ka balang don kajing kalim don kajing auria dan kajing ya kajin te ya kashen rang kajing ya penjot ya kajing im kajing sakma kajing kha kajing man kajing tu kajing korop kajing ya babaman kajing dom baro kada na po kaying mani banamara ba kala don na po kaying mani ka display ha ka im lang kasalan lakon ang ibangin im nagaburam mo try hendray namar kani ka daw ya ka pop ngi tolerate bakum ta ya ka jing baman ka bahapo jo gayeng man lapan pau pat ba da ka jing im jo ki kristana ka pertay ang ginawan biang hapo gayeng man nobody address ya ka bakum kita ha ka church let's see lapan point out you way po way na ka balang na kren na ka pulpit ministry ya ka ay ka bau Jisu long ya ka ay ka bagaktin ka jom ka kren ba da ki bab kongo ikaktin ka jom blay ka Bible ka don ya ka benta kum no banle ya ka bakum kita dino ka daw ngimday ba snow pala balay ba ka bakum ka ni ka jing im jong ki kristan ka penpaw ka pertay kamdon syu ka problem ye ki wat ban celebrate ye ka pop haga jaga bagini banding persya ya ka ban celebrate ka wickedness haga jaga ban yang persya ya ka para bangin bigi jonga haba ka pertay kala rung apa ka balang pisul khu ye ka jingbi nang ta haga jaga ba
Kabalang ke influence ka pertay, hindi ka pertay kala influence ka balang. Baga baminang ta, kamdan juga jing pair. Hapadang ka pertay, bat ki kon ki jong oblay. Ka Bible ka ong kumno. Piwat penyesrim bat kani ka pertay. Piwat iit ya ka pertay. Katakan ka ba syun ya ka jing sisa ka ba syun ya oblay, ya ka ktien ka jong oblay. Piwat iit ya kata. Hindi namar maka pertay kala influence ya ka balang. Kung ta ka penpau ya kata ka jing im sa ka pertay. Ngimla syuk ban penyakla, ngi penjaburom yodra. Namar ba kani ka problem ng church. Sibon ba ki pulpit ministry ki la du no ika sound preaching jong ka kitien ka jong oblay. Kam dan syu ka jing maham ka jing bisar ka jong oblay ka dojok. Ka bainong jong ka pop ka jing im ukristan ko ban im labu jlido na ki motivational speeches, na ki jokes, tamasya ki entertainments ki bahar project ka jaga ba ka center stage ka ka kitien ka jong oblay. And then ka daw kam dan syu ka conviction yani. Kam don suka jing tray ka jong umensia mo ko ublay unom tray la dam don ka kitien ka jong ublay. Pagkom dai ka pop la tolerate. Banama nga tolerate ka pop. Kerung na po kiying mani baka display ya ka kom im jong kristan sa kapatay. Kabastong si kalong. Babon ba iba kam pakiday ginong burkres ki im ka jing ka jakhlaya. Ma klem jing le aran ki wan ka jing seng. Klem jing le aran ki wan ki kam sa kapatay bagi ginong bot jong ujisu uba komu pi ya bot. Ujisu jong ka Bible uba komu la daw de ujisu jong ka Bible na fila kenyu fila shitting pila lempat ila de fila kertat fila panma mo try de fila bot ujisu jong ka niam. Ujisu jong ka uniform jong ka certificate jong ka jing air pateng. Ade de kana kam long lori ya ka jing ba jong fi ban kom no. Pim don hi ka jing ade badu. Pim don ka jing ade. Da day bagi don se ka jing ade badu. Hỏi ngi tlot hỏi ngi ur hỏi ngi ha. Henry kanom long kom ta shi don ya ka jing im ukrosta na do ka bakut. Undon ka jing su thu biang ha po jong u ba ka ni kam de ka len ti ka jong tran ngong biang men sim ba khoi u bleu song ha po jong pi unom ai la da pi ben im kom ta khlem ko conviction jong u ya pi. Kum no kala ban long ba fin completely lost thaga dogo jaka ha kino jaga baba man na ka celebration ka festival giwe ka aure ka klem ka tu ka thi ma giwe ki kam jaga jing bam man kum no fila balong completely lost song to klem na perkhat yo kris la da shisha pimpat ma de ku mo try ba onong ba la lama de try pindan ba ka jisu thu pindan ba ka jisu thu naga benta jong pi no ong dong kam ban kala ba mo la da om kala ba mo shisha pa shu jisu Pinam light na kajing bitar ka bansawan ang motor. Kabalay ka point. Balay ba kani kaja? Balay ba uka kristan kilit ya kaban im ni kajing ibakom kani. Klem jing era. Namar ba kaladu no ka church discipline. Shibun ba ki balang ki refuse but exercise ya ka biblical discipline. Upola ka banangkong koren sandi we nyo haba ubna sa pang jong we briu uba song kha ya ka tanga ukpa jong u hagaba ki bagay po ka balang po koren kiya celebrate ban kiya ngosarong ban ya katawat upolong wat ki bampa ki gentle ru 4 years ngoy ka bakom kani kabaga balang po koren ki ngap jar ki mong ye upol tol stiu sneng ni ka jinglia ka balang po koren uang bread ya ka bakom uta IT ya ka bakom uta sa usotan kata ka ka church discipline when ye una ka balang lada kala kabaman uji tu ka ka church discipline da don upara ubale pop sa ya pi lek ikendo yu marmet la umpriang ni pilek sa arngut do umpriang ni pilek sa laingut do umpriang ni le daga balang ada umpriang ni ga balang kalamot kenyang ukum ubangnya
Don cibun gi balang gi bang exercise su ya ka bebekel discipline de na marka taka daw ngamtip tangai ka daw yo kiting yo mi balang gi briu nong ipi I can me kajing khot ka jong i ka dei ban ri kan tang ya ka mat ukres ka dei ka balang nama ka jik tmu ka balang ka berdai ka long ban display ya ka buram ukres om ban pen boy pai Balaki balangan kasi kin penengkam hai ka church discipline nang ifi dan sadan stang kendiat ngot ha ka yingo trai bagi badon ha ka yingo trai kin lagi ta kin ibada e yo trai bagi bada kwa bat im nakam daga buram ka jangu une ubakalem ru shuya sahu ubatu ru ya sahu wan shong bet alakasni I kumbo biang bet napot pet kim ong kitip biang ye ke baki im ke baki yan ngap jar dan bakren shu nyila tolerate ke pop ngong biang ye sin kumba kabalang gade ke jong bri kabalang gade ke jong di sebelah dangim semar ya ka on wang try jong ka bet ngolong ifi jing bisa ka neng kong ye nong sarai habang discipline ni kita kiba im ke jing ke ba persya ka mono chris habang Slok ki bakim kala ka mon ni khay ki kum ki bang ni mon ban I no ki kum ta nengi kwa ru ban nang ni budin ni ki khnang bakin wan sa ki jing kala ka mon ke ba sya khnang bangin penya sok pa da ki sa ka balang khanang ki yo benta lang ha ka bedu kris ne tat na da kim pat kala ka mon shisha ban na tmu ban em ban ton ka trang ban em na kam dau trai ka balang ka dei ban penang kam ya ka bebekal discipline habaya ka pop om sim penbet. When sin is not corrected, it spread among you. Habaya ka pop am correct am ka spread. Way, hadin way. Hadu ba. Ngila penja borom yo Chris. Ngila du no ay kajing tmu jong kamet do Chris nakam ka borom ka jong. Banikai ki pa po jeng kabalang bakin im na kabanta jo ban pa mission beng yaki bakin try kin peniyang pa ki kabalang ban display biang ka borom Chris ta kata garo kam hadu ka jingwan ka jong ngila du no ka itmu ka jong kabalang kam le ka jaga kamai kabalang ga de ka jaga banikai ki banget ki ka ktit ublay knang bakin im na ka borom ka jong Kebesar, kedah, kadai ka failure, banyalap ia kading fna ukres. Kadai ka failure, banyalap ia kading fna jongu Jesus Christ. Ngata puli fina Galatia kan long gaba, do gaba arfo. Baka ding fna ukres, tang ba kama piagi Henry ka crucify ia kado ka jongi. Pa ipo long kumno. Arfo, la sanar fna yang alem badu Chris. Penban nga im henry om mga shu henry Chris kenyo im hanga bagata ka mga im mentaha kado nga im daga jinget ken ha kabahaw kono blay ubala it yang nga bad ubala IT ladi na kabentajo nga kading fnaw Chris umdaytang maka maap yang hindi ka crucify ru iya kado kajongi benta nga im om shu na gabna nga im na kabentaw try Day na mabapin pat mati yung Chris. Kung napin mati yung try claim ka jing pengendo jong men sim ko yung lay ki pop ki jong pi. Kung napin pai sa tau Chris ubalayam na maki pop jong pi claim ka jing tray jong men sim ko jong blay day men sim ko yung blay ka ben kong na uba tray ubayalam yang isu Chris masus pa na maki pop jong i anang ilangen yung Chris lama ki pop ka jong i haga juga pola ai ru tau men sim chong po jong i uni men sim irap ngi bangin im rublay balaga sina sana na yang i badu Chris bangi im nanta om shu na gabanta jong i ni im na gabanta try So habang ikren niya ka gospel, nginong krentang niya ka jing maap, ngin kren ru ya ka jing im kabang idipan im daga ka gospel. E din mga daw nang ipi, baga gospel ka pen im, baga gospel ka pen kalador. Baro atali kini ngihap pen kren, baden ni pulong kibahaw Chris kilong ki jing tao kibatmay. Lada kamlong kumta para bangit ngindai kibriu kiba kami ya ke jingaye hindre gibak ngilen ya ka bor ka chongka
title kalau ke ba kan wai ka aga kan ka ta ngi kam ye ka jing e ngi len ye ka bor ka jam ka upolong kom ta ye ka hai ka chi thi upo si ka nong room lang ban re kani ka jing e ka bang yo priang nau trai kani ka ju ka jing e ka belong ka bor ngi bangin im na ka ban tau trai pi ka dau ka long bangin pat ma kapan kau ba lesi ngila mat ye shay utrai ke jing ye ngila shania utrai ko monong penim lesi kala bandai ke jing tolat ko mo bangket tamang ong ifi lada dei ba la mat shay ke jing penim pitolat pi komlek jing tu ke jaka pi so thu ke jing janga lada ka desha pla yo mar ke jing penim utrai sengopa pi haban kala pamot ba pin kala pamot ba pin impat ye ke jing ba thamai pin kren persai ke jing dom ba pin shakri utrai kat kum ka bau trai kwa ye ka jing ba jong pin sim khia ye ba dei ka jong ye ka tien ka jong ye ka bible ye ka jing duai ye ba kan jam sim pin sim khia henela da pin dei ma ma utrai pin le ka men ha ka jing bam man pin nam ku slai ru ye pin nam tar khat ye pin chu le je seng pin chu ngala pin dep ni ama ka sing sande anong ye pi tang ka ser dep jot ka ma jong ginum syukur de hoi la pen im ngi do Chris marway ngi yo beneng na maru Chris ngi yo jing map na maru Chris ngi yo jing suspa na maru Chris ngi yo ka hok ka de ka ba nau Chris la pen kesan ngi hak mat jung na maru Chris ne ka ju ko por yo kristan la khot ban im na ka ban tau Chris le na po long la pen im ngi de ka jing kata om nang hi ka jing ai ka jong play baru ong rukum no ka FSR sipo ba la pen kre ru ngi bangnya kam ba pha ki kam ba ha ki ken ha ni ki ken ni kita ka jim ka ba ukristan uda wa chisha ban im ni ka jim ka ba pen subhayo traya la kaski la da ya ka beneng la pen skem no kris ye pi to im si na ka ban tau kris su akan ka perthe kili la dia to filama di trai la fi celebrate ya ke ka persya ka mon ka keli le di lama ni utrai ada ka jing mjp ma la ka sni pm ka jing dom ka jing pongman ka pisu thu ka long persya ka mon ka jong utrai jadian bagi Kristen baru kisange ban rum wan store ong pi jala ma khalia la khang gi wan store ong pi dajen bagi MLA jong ka jala ma khalia ki bade Kristen kisange no ya ka ban karok ong pi ka jala jong ka lakio Jaden badan ki pastor ki basisa ke jala ke ki bakren ni ke jisa ya ka kting ke jole na ka pulpit enong sibun ba ki brekin yo ya ke jing penim ke basisa la kalong gitu ki bana sabar ke jing la kalong gitu ki basihar pateng kan leng kalong kan wan ra ke revival ke basisa ke ba ki brekin kalau mo ki pop ke jong ki passion Jesus Christ nget you la ya ki men sim ba ko jong play ba ki train na ka karteng try kalong ke burom yo play ba ke jala ke jing barok away da jen bau kristano shim khia bhai ka shong kha ka shaman kanam don ka jingklem da kistam la kristan chana bakan thei ki sung thu bhai ye ka jing thmu ju ka shaka shaman kinam dei ba ya noti Anduna ki prostitute ka jala ka jing da ki kristan ki sange ki sngo ka jing sha ki yo ka jing pan kala ba la pan em ye ki ken phai yo tra ki ne thu ka jing ju ki bokom no tra le ka jing ju ki khna ma ki ru kin ru chao di ki we ba kom ta ka buram yo tra kan khrao ha ka jala ka jungi kini ki dau para mange bale bangi celebrate wat habangi kam bagi de ginong berkres ngi celebrate eki persyayo kadang babu kalong ba kadai ke jingbam sung thu kadai ka weak view of God holiness kadai ka weak view ngim yo iti uni ublay ubangi sekri de way why is ya we yo jisu bu shong ka ket ong yones ba ulang ubakhot ba do bakhot ka bon hadu laisien bakhoi ka bakran de bau blay jongi ulong bakhoi ha u kam don ka pop khandiat ro hadu bagi sarafem bagi jerobe mengenong fi kia pantai lagi khmat ke juki ki blaban pek u tau bakhoi with view of God's holiness
Ublay jong hi ulang ublay ubakhoy. Baladang idu no iya gata kajing song thu hangi bo blay jong hi ulang ublay ubakhoy. Ngimsim khyasu aga badai ba kajing bangman. Ngimsim khyasu haga badai ba kajing bangman. Sin loses its seriousness. Banamar bang im yo i yo blay bulong bakhoy namang impan mar yo tau bakhoy ya kajing im kajing hi. Simple. Dari mga daw ngila pendep ikikam niam ngejungi haki balang ngejungi. Nray anang imi nang ta ngi display ka wickedness. Persya yo ni ublay bakhoy namang issue pendep ya kita kikam klebo nong pendep. Kimlak ban pendem ye phi paras ngap ya nga kinyam jo phi barok kimlak ban pendem ye phi kris long tamu ka lenti ka jing empat ya ka jing sisa. Tapi lama dia ufila ro pendem na ka banta jo. Pin sengau thu sha phang jo. Pin ya na ka banta jo. Pin shakri na ka banta jo. Haba phi or pin yam pin nyar pin lempat pin pan ma no turai ulong bahok baru bayai ne bayai ma pi pin na kam kren pat ba pin yai continue ban em ha ka jing bamman. Kajing kebakum kata kadai kai kajing syukur ialah dia. Halaga sengi fitrang bat fisliang. Iyo. Kamat kabakat do hagan ni kajan biad. Ngidon kam. Ya ki nong syarai bala yo ya kajing panim. Ngidon kam mi ki nong syarai bala khot sekam nong syarai. Ki belayo ya ka training ka badai biang nakaktiin ka jong blay. Om ki professional pastor, om ki career pastor, ane leader. Kebalan ka dai ka jong Jesus Christ. But ki shepherd apo ka met of Christ ki dai bandai ki belayo ya ka ching panem. Ki bela khot dau try. But ki belau well trained. Om ki professional. Om ki career shepherds. Ki bala yo je penim, ki bala khot shisha bat ki bala bal train. Dei tang ki ni shisha nang ni fi. Ki benong bong upo, ladang nang pen so bha yo brio. Ngam dev shakri jong trai. Otherwise ki sngi ki badom ki ap ka jala ka jong. Neng kong na yeng mane. Ba kum ta ka society at large. Ka jing duai ka jong ka long, bau trai ta ye kita ki basong ki ben yem la fi em ka jing em ka ba persya e ka manu Christ tu tenju yet ila di hatu fi don em Christ la da fi na tenju bhai la de nganget bau tram kata ye fi keli di ka jing kli ngalong Kristan de bang her patek ne ngalong Kristan namar pala pet kendu yang ngade syam shisha ngai ngo yu ble la khai na ka ying Kristan Ndeng ai ngủ yêu đây được bằng khăm xiêm cả mà lại ngà nằm ngà rồi kalong công ta mình xua ngà lệ je seng ngà pendep kita kajing seng ke cuma ngà sum jisu long tang kom kata kajing seng ngà tang kom uniform ngà mi nang tu ngà im kajing ko pangman ta andau ble ko ta ngà upelait ngà umap ngà transform ngà bang ngalong kom ni ko palong den kajing isne jong ha ngà kren ni ngam kren ngam ong bang kham bha manga bani pi kam hok manga bani pi deu try balama ngà Dia try balabat dia, try bayar ilam dia mensim ko jing lebih kendu iki pop ke jong ala kasni. Upaya hikaya ka mangan yagal ti try ka ketien ka jong de ka bor jong try. Pana ka banta gitu ka inti bakam ba de kinong bot jong jisu. Ala ka jing im ka jong pi kadang pi ye ka ka persya yu Kris. Klam da salia klam da ra. I no ka certificate ka jong pi. Ino ka jing kam ka jong pi de bot jong nong bot dong Kris. Ino ya kata ki vijule kata komu Kristan leit ka kamera ka bari utrai lam dam pen im yang ngan jot bat ngan jot tasisya then only don jeng karman yang haga Bible pada bo ki balong kinang bod Kris dei panda ki yo ya ka jing penem ana mala ka jalla ka jing ka sangkala jerong ni la shulong Kristan na mo ni hiar pateng pat sibon ki dau bat dei hang ni ka jing jot ka wan ai bộ mình xem bậc khôi ble untuk tray si shaun pin kendo ye pi tik pop ke jong pi lang ba ka jing lap ka ktien ka jong ble pin ye ki pop ke jong pi pin ye ki jing maman ka jong pi
But un ai fi ka bor ya ka jinget ya ka jingkala ba pin phai shu jisu pin ong jisu long nong penem ula sus pa ya nga ba pin nget yu jisu ka monong penem on shim na ki pop jong phi un ai ka hok ka bola kamai na ka banta jong phi da ka jing im janai ka bola im da ka bola ka ngoi ka hukum ka bangi pen khen ba da ka jing kenya ka ba janai ka bola ai halo ka nik na da ka banta jong yi de ka ni ken ka ba uble ku pa ula pediang ya ka jing kenya jong khun da ba da nget ya u gin ya pediang ya ka hok ka jong on da ya yang kata hok ka jong u da kata hok ka jong Christian ngiyo ka jing pengkesana khmat jong u blai bakum tang yo ka jing suk ba u blai ku pa ki bam jokot ni kalalong ki perlok ke jong u blai ngilong kalong ki khon ke jong u blai da ka hok Christian khmat jong u blai ku pa om tang kata ka de kata ka jing reality on dang nglayo lupa na no ka pertai ngin sayo on dang ngilet na ka pertai la pen khre na ka banta kalong scam na mal hau Chris ne ka juga pola ayu men sim ba kho new ju men sim ba pen kendo yang i obayalam show jisu usong ha po jongi usong ha po jongi ban nya lamban ai bo rangi bangin em ni ka jing em kristan bangila ban nya le ka ni ka do ban mortify ka ni ka do hoi bangila nget yo jisu la plat yang i naga jing bisar ka jong oblay la plat yang i naga bor ka pop la plat yang i naga bai nong ju ka pop ngidang don ni ka do ngidang don ni ka do namal ba ka ni ka do kadang no teng teng ni khong khwa ki bam day pen ban ni men sim ba ko jum ai ngi ka jing ai bangila ban pen yap tro ni ka do bangin ya do men sim om da ka do unai ka bor ngi bangin em ni ka jing em kristan hoi da ka do ngi nam la unai ka bor teng teng mo kum ki briu le si ngi pen su si yo men sim ba ko jum la ngi kum le ka ba persya ken yo drai de unum i na hang ta unyai pen kendo yang ngi une lam yang ngi sakata ka ding now Chris ban bangin kala ka bangin pan ma be ki pom ujisu ang ulong bahok ba be ne pan ma be ki pom jung ni paro hende kamot pat tang nama bang langit yu jisu min em like lan utrai unum sya yu kristan ban em like lan ula pen em yang i bangin em naga banta ka borom ka jong te naga banta gitu ki badang celebrate ki badang em de ka jing ing persya ya ka mon utrai yet pikam ba filong ke kristan kala ka bamod tang don ka pot kampat dir la ka banta jong pi nilada pi ai em kom ta nong pi finam light na ka jing bisar ka jing pitar pen maka batai sai pim don business e bal unong pen nagam na kinong sharai kren ka ktin ka jong oblay shim khiai ka church discipline correct e ka pop what I ka pop kan spread apo ka balang kren bun skin e ka ding na pa kam kren tang e ka jing ma ka kren ru ye ka jing sat na na ka do ka jing ngi im na ka bantau Chris kren highly ka jing kho jong Chris khot ye ki beri bikin im na ka banta kata ling baka ktien ka jong oblay baka pulpit ministry don kam iki pastor beliau ika jing penem ki pastor bala khot dau Chris baki pastor ke beliau kan ye ka well trained na ka banta banyak lam ni ke bagai na ka ta borong ka jong Jesus Christ ha ka ka banta oblay ger khu yang apa de pi ai bagai ni ka jing kren ka jing ka jong akan ni ka por kan long ka jing ger khu ye pi nganam kren tang ya kinang ilam jang kepercayaan keren ru yangi namar ngidon ni ka responsibilities kom ki banget wat penjak borom yau jisu ala fide kinong bod basisya ki jong la da fil pasupsi let you kulai ban ma kulai ban thau thamai ban peneng kami pi nakap borom ka jong ka borom barok kalong tang sau jisu